Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Sohphlang balabu kerteng deka sains kum ka Fleming ja vestita kadon hapo ka jaga ba itanan jong ka than mau kenro hapo ka doknu jong ka East Coast Hill District jong ka Meghalaya India ka yeng kum ka jing phala jong ki jing thong jing tem ka ba khring ye ka khmat bare ka jing mut jing perkhan ka jing dan jong ka hakani ka jaga ka ba itanan kam duna ya ka jing long ka ba phala kani ka than ka ba paunam na ka banta ki jing thung jing tep ki ba jingam ki lom ki ba jilliu bat ka jing itanat jong ka maryang ka ba khun ka ai ka jaka ka ba biang bhai ka jing itanat jong ka Sohphlang banting shan kat ba uwei udang wat ki klau ba jingam bat ki klau ba jingam jong ka mau kenro ka jing pet ya uni u jing thung ba kirpang ringkat bagi kenhun sentiu bajengam bat kisla bajengam kalongkum ke jingpen kenmau ya ke jing itenat balakha na ke maryang ha Meghalaya ka jingmut jong Sohphlang kapalat ya ke jing itenan ka basulong udai ujat jingthong uba kongsan ha ke jinglong uba jiliu jong ka maryang jong ka than ka jingla jong ka ban penbet ya ka nitrogen ka penriu spa ya ka khando ka kershan ya ka jingroi jong ki weipat ki jingthong bat ka yarap ya ka jingbun jat ki jingthau bakerpang jong ka than ka Sohphlang ka airu ya ka jingbam bat jakasa na ka benta ki mrat khlau ba pher ka pinskem shu ya ka benta jong ka ha ka jinglong runti ka ba jam jong ni ka maryang na lor ka ta ka jingdon kam jong ka ha ka kolshor kala rung jilliu bha ha ki riti ki duster jong ka jat benriu ka ba syang basa hamau kinro na du ki jingle niam ha du ki jing pendan kam dawai u Sohphlang ulaya so bat ka jan jong ka jing im ba man kasni ha ka ni ka than ka ba pen I ka jing elong ka wei ha pedeng ka maryang bat ki briu jong ka Meghalaya ka baningkong ka ecological significance omla banen palat ya ka jingdon kam jong u Sohphlang ha ka maryang khamtam ha ki jaka lom jong ka jylla Meghalaya ka jinglong trai jong u ka ba jilliu ka yarap banyada na ka jingtwa khando ka ba pelong ya u kum u jingthung u ba don kam e ban penne pensa ya ka khando ha ka than ka ba jujia ka jingtwa khando ba ka jingtwa khando ka benta jong u Sohphlang ban penne ya ka jinglong shngan jong ki lom ka long ka ba kodor ka trai kum ka jingpet banya ba kenja maryang prasha ka jingtwa khando ka yada ya baro ar ki jakarap bar ki jakashong jakasa ka ba ar ka jingkarshani ki jingthau ba em ka jingdon jong u Sohphlang ka yarap shibun ban penne pensa ya ki jingthau ba em u jingthong u ai jakashong jakasa ba jingbam ya ki jingthong jingthap ba pher ki ba dei trai ri ka jingroi ka ba jilliu jong ka yarap banthau ya ki jakashong jakasa ki ba rin na ka banta ki jingthau ki ba khamrin ka ba penroi ya ki jingthau ba riuspa ki ba penpau ya ki jingthau ba em jong ka Meghalaya
Da ka ba penne pensa ya Sohphlang ngiara ban penne ya ka jinglong kerpang jong ka mariang jong ka than. Balai ka jingkordor jong ka kolshor na lor ka benta jong ka ha ka liang ka mariang Sohphlang ularung jiliu ha ka kolshor jong ki jat benriu trai muluk ha ka than mau kenro. Laju pendon kam ya ka tunrai ha ka bashna ya ki tiar ba pher kenthop ya ki bniat bat ki jan. Kini ki jingtrek ti kim day tang ki ba pendon kam henre ki kit ru ya ka jingmut jong ka kolshor. Namala pendon kam ya ki ha ka jing imba man kasni bat ki jingle niam. Sohphlang upau baru ha ki jingle niam ba ki jingle niam jong ka than ka ba pen I ka jingede ka ba jiliu ha preng ki briu bat ka kendo. Ka ba sau ki jing pendon kam kum ki dawai. Sohphlang ulong obala nyau kor bha namar ka jinglong dawai jong ha ki dawai ken bat tunrai. Kinong penkhya na ka than ba kinong sumar tunrai ki pendon kam yi ki benta ba pher jong ujing thung na ka benta ki jing ba pher ha ka kwat ka khya. Kini ki dawai tunrai ki laya ling ba ki pateng ber ki dang yai beteng ban nong ki lat jing sumar ki bala ban shania na ka benta ki ba bun ha ka imlang ka salang. Kabasan ki jing persang ban penne pensa. Da ka ba ithu ya ka jing don kam jing Sohphlang la shemi ki rukom penne pensa ba pher ha ka than mau kenro. Kini ki jing persang ki kentup ya ki jing penso tho ban hi kai. Ya ki nong shong shapang ka jing don kam jing ujing thong ban na ka benta jong ka mariang. Na lor kata ka jing wat benya ka badang ya shakman ketemu ban sngo thu khamba ya ki jing long jong Sohphlang. Ki jing pendon kam ki bala ban long ber ki rukom otso ki bala ban ne. Kini ki jing persang ki long ki ba kongsan bha ban pentikna ya ka jing imslem jong Sohphlang ha ka jakashong jakasa jong Haba kelum lang Sohphlang flemen jia vestita deitang ujing thong kadai ka dak jong ka jingla ban yele persha ya ka mariang ka jinglong tunrai ba ka jing sumar tunrai ha ka than mau kenro jong ka East Castle district. Ka jing ithu ya ka jing don kam jong ka bat ka jing kershan ting ya ka jing sumar ya ka kamlong tang ka ba kongsan na ka benta ka mariang ha ka than henry ka longru ka jing penshisha ya ka jing yadei ka ba jiliu ha preng ki briu bat ka kendo ha Meghalaya. Sekretar Perhatian Balai ini pertama kali ke Sohphlang Festival kalau maha kali ke tanya di Juni hajan nama Islam kita ada di negara Sohphlang. Uni di Islam, uni di Jintung, ubalami ada kpoh, kebaman hendak yang kai. Lalang yang kali teman kempit sudah lalu menolak sama di negara Sohphlang kali ke tanya di Juni. Henry kali ke Juni mereka baman ini isi ini ibarat telur nama apa hidupna kecing yang lagi kecing kersang ini nomor kebiri kali ke uni di Jintung. Hak kecing sisa uni di Jintung. Udah dihitung bahan tentang kecintaan cengkia atau tentang kapal cengki kibriu. Hari ini asli kita no ya di nama kita Misnoba. Ladang yang pernah kita Sohphlang Festival. Lihat sih kita sakrimnya di cimut berkat cengki baik bah kampanye cengki bawah kita lor serta partai kemarin sungai ujung bami ada yang kan ubalong sisa cengki tung ukut ubah rambang nak kanta kemen kebanta kekuat kekian nama kita kini kalau Sohphlang Festival ni kerman bahkan marak sebun kecing kelangan kereta kinogan mana kereta katanya di Juni. Kau yang kecing kerpat kalau, apa ni wan sih festival kini kita jaga belah pengerta. Inuan kata kemensiam jadi sukia, kemensiam bandi banbang, kemensiam kami suki wepat apa ni rumah sini, ngindrum lagi jeli, kacung suk, dari jadi tepru tipe, dari sini itu Sohphlang jatuhan, bangunan kentiu jaga yo tekot. Hadi wepat kibentah. Limbagan festival Sohphlang Festival. Ngakermen berkatai maupun roh. Bagi wep berkatai maupun roh. Kintit bagani kejaga kepemi sibun Sohphlang. Ngakerpat ya isan sama sekuin ngakum kelat sekuin. Ngakum kelat bandong. Barang belong kebalak pin organai. Saya wepat kajin tunggu taruh story. Nagini ketai jadi kami. Pin organize jaga juga festival. Bangin dan Thailand ringkat bagi bahasa blok. Tetapi kita kublai sebun, kublai sehjamu. Kum kata kajing benar bala apli kini dengan kentiu sundon kini ka lama jom seng samla faris maupun roh. Bismillah.
sao ayong Bạn lương quan văn chứ trong thay Tengah di konkret kami bagi bawa mainan. Terlalu banyak cuma bawa mainan itu semua hal. Wajib kita lihat semua semua nanti sama-sama. Ya. Kongsana dan juni ini kasih kerajuni. Bahkan kalau perkelan susu ini berkomplek juni, mereka kami sudah tentu mereka jadi juni problem kalau kongsana hadir kerta. But kau ini pasno tenan ini kalau meniatu ini parameter juga ini kalau house dia berjarak poin akan lalu tertolkan karena su wan waktu paslam no dengan COVID-19. But nilai ini study nilai dari kefio dari fias sebagian nilai isem nomor habang ipe yang sejak tengah membuat ada lain yang berpartai kadang luar 100%. Nilai yang studi pada kebijakan di barang penek pesawat hari ini trai. Ya lima. Bante kau dia.
Dari bagi jindon jong dari jingkat jong dari terakhir di salah dan penolong yang ini dan jintimu jong ini bagai bagai jingidon lang dekat ke jong pi dan lang ke jingjong mengentar di sini. Nagalian ke jong ang pun pau di jiso komen dan naik kublai depan. Ya ki kun samla jong palish kalau jingalam jong i samla pimpian ku presiden bagi samla klimon nomor kami General Secretary, bakunju ini executive member ini, jong mereka sang samla kali yang bawa Paris, kibala yo ijnai berperkat, bakunju bangin penolong ini yang benda bang kentiu yang mereka tahan di jui, mai mulai terpangnya ya Father John, Father Sharon. Bagi polisi Broadway, kepala syabat liang subhana minta kejing terua, kejing bagi pedang kami yang ini jaga nak minta pulang yang festival. Ke festival Sohphlang, yang Sohphlang bat kuning angka terlalu. Kedai ke Sohphlang ada tata, kalian bagi konsumen ringkat. Baru hilang kiri rambak katukan yang letak di sama rambak karmel itu ibolong iway inoctration lehem ibetul yang konsekuensi nak mendakan mau mengenang kentiu yang harap kalian ada letak iway dijongi kumu parlo yang berkat bagi syam dari tanglimba kumgini kijaj festival ini bagi na kentiu kebedai berkakam jumlah kai pakai bat harga juga por bagi nuengi jinge bagi rat yang jinto kanta ma berkat perdai kuno bagi nanya cekmat kebedai berkayu berkat kebedai berkejingla apa yang ada contoh kijat jadi kami kijam bagi trai isokuman cikade yang ada por di dalam barok ibang lejeyan di trai lang dari por di muncul harga por bang 4 long MLA di sini nah itu ba hadu pengadai shinti rekam kum minister juga agak kolshor New York mana betul di kami jam kita di bawah komanda Sohphlang di bawah presiden jong ke HFU wilayah tur ya ke state Broadway kumno bagi kentiu ya di nongrat apa ke jylla ke jongi di kumle sigur ya di juklo jong pi bagi dan karlang bagi perok di bewan lang pi di sokuman ane ya dalang iba yang iliway na di riuramba jong ke jylla ke jongi nah tarai barok hendak ini pindah i ke jongi bayan pilih tu baik nama idai ibadah napo kadura chan kendra bat ijulai nak kawai kisnong siwai kisnong kundo berpromot ya kisnong ibai jongi apo kali kasih jantia bat idai ibai ibadah minta kundo berkentiu ke kami ya kali kantam ya ke swimming apo ke jylla ke jongi boleh siwai bayan bat naik bagani di jodor dekat jampi ba kini baru kibewan mutasi kin segi apo kadura chan pat jadi program jongi mutasi nah play ba di pap balong iway na di nong sengkam senjang ibalah promote yang tourism hang mabun di jaga apo kini jylla ko jongi na kemau kadang ko ke interview ya orang basnong jong basnong production jong basnong maulino upuni kerteng de jongi mapidai ng kulela perti ng stand tikadi kalong kay ko ba lipen pau di sokuman na kalian de jongi namar ba pidotan dekat hande kau mau kerong konsekuensi kalau potensial ada data nak akan jumlah kaya bertai. Jadi jika dekat jampi yang ni kalau kejingkle lah nak bertai juni lang baru. Nah aku play yang nominasi bertai. Kamkam menurut kinong ruai kinong syak. Nah terai yang dalam kamar ni terusuk. Kiberi lagi jauh hikmat. Ya kinong syak. Ibadah sapah bertai. Bahkan ni ketika platform nak bertai kinong ruai nak bertai kinong syak. Ban showcase kaya sak kapong dalam bidang kapong Malayla.